Kajing play na kitab banikong jong kisiem. Kalenong bapra kadukod arpu ardub arpu lai. Arpu nyew hadu balai po. Usulamon layang hakmat kedua nutrai habadon lang upai Israel baro. Badulah piar ya lagi kiti sabeneng. Bad ulaong atrai ublay ki Israel. Amdan blay bakum mami habeneng shalor lani hakendau syapo. Ubayate jutang bat ubapan pau jeans na kisakri jongme kibayai akmat jongme da kada unod jongki baro. Henry hato ublay unsyong da shisha kapertai hakmi kabeneng bat kabeneng basyakli tam kimla ben kantob yame kanolilay saha kani kayeng kabang alatay lajar kata topai sya kajing duay usakri jongme bat sya kajing karpat jong u atrai kablay jonga dah kabasya skore ka jing kaang bat ka jing duai kabasya kri jume duai khmat jume menta ka sngi bagi khmat jume kindopet ban miet bat sngi ya ka ne ka yeng ka jakaya ka ba mela ong ka kerteng jonga kan don hangta ban mendup sya skore ka jing duai ba usya kri jume utarwa sya ka ne ka jaka batos ngap ya ka jing karpaut sya kri jume bat jong ki pa Israel jume haba ki duai sya ka ne ka jaka desisya to sngew habeneng kajaka syong jongme bad haba mi sngew tomam kaktian jong utrai kasamba prapusau katno ka itanat ka hieng jongme kamensiem jonga kathrang bad kasliang ya ki phalau jong utrai kadano jonga bagado jonga ki kaang jam shaw blay ba im kano ke itanat ka yeng jome atrai ki pai wat ka sem yeng kayo ya ka yeng bat kalentai ya kiskom na ka bantai la de ha kabala kabu iki kon jonga ki duan jome ko trai ki pai us em jonga badu blay jonga kano ke itanat ka yeng jome atrai ki pai so kito ki basyong sa hakayeng jongme banruai ke jingero yame junam topai ki khmat jongme ablay kosti jungi topek ya ka khmat jong ubalas le jongme kano ke itanat ka yeng jongme atrai ki pai kajing pulina gospel bakhot kat kum Markus kalenong ka bahnyew ka dekhat ka baningkong hadu bakhat lai haba ki Farisi bat katuk atne ki stat an ki balawan na Jerusalem ki lelang sodong Jesu ki le i badon na ki senran chungu ki bayabam jingbam na ki kti bam khoi kata kamut klem tad na ba ki Farisi bat baro ki ju kim ju bam klem na tad yala ki kti kita bat skem ya ka dustor ki long shuwa haba ki wan na yeuru lemda ki sum shuwa kim bam badon shibon ki weipat ki dustor ba ki ban kum kabasai iki khuri ki khiu ki khuri tama kum ta ki Farisi bagi stat an kila kali u Malaysia ki senran jongme kimle kat kum kadustur ki long shua Henry ki bam la ki kti bum khoj teola jubab eki wisaya ulai thul pa ya badai saphang jongphi ki riu arsam kumbala tho kine ki breu ki borom yanga lakir myang sentur jongki kadono jongki pan kanjengai nanga kimane leno e yanga da ka bahi kai kum ka an blay ki adong jong ki brio pino ikaw kum blay bat pibat reang ka dustor ki brio bat ulaong haki pidon ka bot basyan banyai like ya kum blay khnang ban penne ka dustor jumpi naba Moses ulaong tu borom milaw ka pa bat
la ka kami bajaro bakran persya e kupa bat ka kami udai ban syayam henrai pi pat pi ong ladau briu ong iau kupa ne ka kami ka e ka ba pi dai ban yo nanga kalong korbar kacakamut latarwa hau blai te phim sha shu ya u ban lei e na ka ban chau kupa ne ka kami jong u badakum ni pi pen leno e ya ka tinu blai na ka ban cha ka dustur jong phi ka ba phi kai pateng bat phi le bon ki e ki bakum kini ka gospel jong utrai